Ha India nadu Kashmir hadu Karnataka kinongbut nyam Shia kilami patba hagi benta baper jongkari hak singi ublai ban penpau ya kajing sinusi bat kajing pitar halor kajing yap no jong unong yalam bahaki du ka Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha ka hijing hertma ka bala kinno balale da ka United States bat ka Israel ha Kashmir ka badon kum khatsan lok ngut ki Shia lasaki ya kajing ki patba ka bahe halai chok Saida Kadal, Budgam, Bandipora, Anak Tenganak, Bat Pulwama. Kipat ba akilatit ya ka benta jong kiksang bat perta persya ya ka Amerika bat ya ka Israel. Menteri rang ba ka Jammu and Kashmir u Omar Abdullah ulapan pau ka jing sungkhia ka bujur halor ki jingja ha Iran bat ulagerpat ya baro ki kinhun ban penne ya ka jing yasuk bat ka jing jai. Ula ongru ba ka sorkar jela ka dang yatri lang bat ka Union Ministry of External Affairs ban pentikna ya ka jing shangan jong kinong shnong ka jela ki badon ha Iran kentup ya kisamla puli. Unong yalam kan National Conference u Farouk Abdullah ulapan pau ka jing snusi ka bakraw bat kerpat ya ka bor sensar ban le da ka jingkit kli bat jingyat bet kenang bakitu ki bakwa ban sngolem kinla ban le da ka baburom. U heniam jong ka Kashmir u Mirwas Umar Farouk ulapan pau ka jing snusi ka bajur halor ka jingyap jong u Khamenei ka ba ulong ba klapen ki ya ka partai muslim hi barok ka wei. Ha Uttar Pradesh hanong ba Lucknow bun ngut kipat ba kilayalum hajan ka bara Imam bara mos bat penpau ya kajing persya da kajing perta bat jingyam Umolana Yasus Abbas u General Secretary ka All India Shia Personal Law Board ulapen bana bakin kintang ya kidur tenshop jong Presiden ka US Donald Trump bat menteri rang ba ka Israel u Benjamin Netanyahu ha kajing yakhi ka ban board Kajat benriu Shia kalapen benaru ya kajing shok balai singi ha kabakin pongjan yong penyeng lama yong ha yeng batle jing seng duai kerpang ha Punjab ha Ludhiana laksakhiru ya kajing ki bat kajing thang ten shop Umolana Muhammad Usman Rahmani Ludhianvi ula yalam khamat ya kajing ki ula dawa ba ka sorkar preng kan penbana ya kajing sosi pat ba pasitayo ha Ajmer kajat benriu Shia kalapen benaru ya kajing shok ba laisi kum kadak jong kaburom ki jinghi bat japerta persa ke lamiru na New Delhi Bihar Jharkhand bat Telangana Henry ka Chikabalpur district ka jinga kalong ka bajai hakasnong Alipura hakbalal ong ba Khamenei ulawan jongo ausnem khat khandai prapun riu kinong snong kilakhang ya kidukan ban penbara jing shok balai singi na pensangnya lut ya baro ki jingya lek kai bat jingyalang pat ba bat penne ya ka jingya suk bat ka jing jai kari baro ka wei kadang mat ya ka jing sukhia ka bas kraw kat ba ki pat ba ki dang pen pau ya ka jing susi ka jing roi kerpat bat ka jing duai na ka benta ka jing suk ka perthai